Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. U Trai u la ong ha u Jona u khun u Amitai, to pynkhreh ban leit sha Nineveh, kata ka nongbah bakhraw, bad to kren tyngeh ïa ka. Nga la ïohsngew katno ka jingdakaid ki briew jong ka. Hynrei u Jona u la sdang pynban ban phet na khmat U Trai bad ban leit sha Tarshish. U la leit sha Joppa bad u la shem hangta ka lieng kaba dei ban leit sha Tarshish. U la siew ïa ka bai lieng bad u la kiew ha ka lieng ban leit shata bad ki maji, khnang ban jngai bak na U Trai. Hynrei U Trai u la phah ka lyer kaba jur ha duriaw, haduh kata ka jingjur ka eriong ba la tieng kan sa pynpait ïa ka lieng. Baroh ki maji ki la sngewtriem bad man la u briew u la kyang ban ïoh jingïarap na la u jong u jong u blei. Bad khnang ban pynduna ïa ka jingma ki la bret ïa ka jingkit jong ka lieng sha duriaw. Hynrei u Jona uba la leit hiar shapoh u la thiah lyngngai hangta ha ka kudam mar jong ka lieng. U rangbah jong ka lieng u la lap ïa u hangta bad u la ong ha u, pleng, hangne duh phi thiah. Khie bak bak bad kyrpad jingïarap na U Blei jong phi, lehse un isynei ïa ngi ba ngin dup lait ïap. Ki maji pat ki la ïa ong para ma ki, to ngin ïa khalai ban dup shem na ka daw jong no haduh katne katne ka jingma. Te ki la ïaleh kumta bad la ngat ka kyrteng u Jona. Hangta ki la ong ha u, ha ïathuh ïa ngi mynta ïano dei ban kynnoh na ka bynta kane. Phi leh aïu hangne, na ei phi wan, nangno ka ri jong phi, bad phi dei u nong aïu? Nga dei u Hebru, la jubab u Jona. Nga mane ïa U Trai U Blei ka bneng, uba la thaw ïa ka duriaw bad ka khyndew. Ki maji ki la dap da ka jingsheptieng bad ki la ong ha u, ani wow, ka kam shyrkhei aïu phi la leh? Ka lyer ka nang beh er shi er, kumta ki maji ki la kylli ïa u, ngin leh kumno ïa phi ba ka duriaw kan dup jai jai na ka bynta jong ngi? U Jona u la jubab, shim ïa nga bad bret sha duriaw, kumta kan sa jem jai na ka bynta jong phi. Nga tip, dei namar jong nga ba sa khie kat kane ka eriong kaba shyrkhei halor jong phi. Ki maji ki la kieng dukhi dukhait ïa ka lieng ban poi ryngkew, hynrei kim lah satia namar ba ka eriong ka nang jur nang jur. Kumta ki la kyang ha U Trai, ko Trai, ngi kyrpad, wat shah ba ngin ïap haba ngi shim noh ïa ka jingim une u briew. Wat pynshitom ïa ngi kumba ngi pynïap ïa u briew ba lui lui. Naba dei ma me ko Trai uba la pyni ha ngi aïu ngi dei ban leh. Kumta ki la shim ïa u Jona bad ki la bret ïa u shapoh duriaw. Mar kumta ka la jem jai. Ki maji ki la tieng burom haduh katta katta ïa U Trai bad ki la tyrwa ka jingkñia da kaba pynlong ki jingkular artat ha u. U Trai u la hukum ïa u dohkha uba heh ban nguid ïa u Jona. Bad u Jona u la sah hapoh uta u dohkha lai sngi lai miet. Te u Jona u la duwai ha U Trai U Blei jong u napoh uta u dohkha. U Trai u la kren ha u dohkha bad u la prie ïa u Jona ha ryngkew. Ka ktien jong U Trai. Uwei u stad aiñ u la wan bad u la pyrshang ban riam ïa U Jisu. Ko nonghikai, u la kylli, aïu nga dei ban leh ban dup ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu u la jubab, ki jingthoh ki ong aïu? Kumno phi pule? Uta u briew u la phai ktien, phin ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, da ka bor jong phi baroh, bad da ka jingmut jong phi baroh. Bad phin ïeit ïa la u para marjan kumba ïa lade hi. Phi la jubab ïa kaba dei, la ong U Jisu. To leh kumta bad phin sa im. Hynrei uta u stad aiñ u la kwah ban pynksan ïa lade, kumta u la kylli ïa U Jisu, te uei u para marjan jong nga? U Jisu u la jubab, uwei u briew u la hiar na Jerusalem sha Jerikho, bad ki nonglute ki la kynrup ïa u. Ki la lute bad ki la shoh ïa u haduh ba u la jan ïap. Te ka la jia ryngkat ba uwei u lyngdoh u la ïaid lynti nangta, u la ïohi ïa u bad u la ïaid lait. Ha kajuh ka rukom la wan poi nangta uwei u Lebi. U la ïohi ïa uta u briew bad u la ïaid la ka ïaid. Hynrei uwei u nong Samaria uba la ïaid lynti nangta, u la lap ïa u. Haba ïohi ïa u, u la sngewsynei, u la leit sha u, u la theh umphniang, bad u aiñ ha ka jingmong jong u, bad u la spaiñ ïa ki. Nangta u la kyntiew ïa u ha la u kada, bad u la leit buh ïa u ha ka ïing basa, bad u la sumar sukher ïa u. Kum lashai u la sei 200 rupa, bad u la ai ha u trai basa, u la ong artat, to sumar ïa u, bad kat kaba phi pynlut tam, ngan siew ynda nga wan phai biang. Uno na kine ki lai ngut phi tharai u la pyni ba u long kum u para marjan ïa uta uba la shah lute? U stad aiñ u la jubab, uta uba la leh isynei ïa u. U Jisu u la jubab, khie leit, bad to leh ma phi ruh kumjuh. Ka Gospel jong U Trai.